Kaburam bat ke jiro nga aisyo blay na kabanta ka ni kapor kabakodor. Bagala ban wanra shapiye ni kakubor kabakarpang. Jong ka jingkha yaw Jisu ba ka jingwan long breu Jisu siya ka pertay. Ya ka jingwan long breu yaw Jisu kadai ka plan ka bacanay ka jong blay. Nadu bau breu ula hap no hakapop. Blay ula pen kre yaw sembay jong ka breu. Yaw bau unwan ban rapat yaw breu na kapop. Ban kini bat ya kata kabor jong usaitan ka bau leyo na breu. Bahkan wan pai pat show breu. Naman kata kadaw ngiyo i bahau Adam ka jingtim ka wan. Henry hau Jisu Christ ka jing ai ka wan. Ngiyo i chusu hang ni ba ka jingka yaw Jisu siya ka pertay kala involved kala tray nadu ka plan ka bacanay ka jawblay hadu kinong yatulpa hadu ka jingpen benay ya ka kerteng ka jong u badru ya ka taga tesoti bo an kakun badru ngiyo i ba ka jingkren jong kinong yatulpa haki babun benta haka tesmen ka barim kalawan ra ya ka ta ka tin ka bakerki nau blay bakan sejia ka por batkan salong hang kabaga tesoti kan pun kon batkan kayo kon batkan ni ka jing kayo Jisu Christ lawan ra ru ia kata ka jing batai ka ka bauday banle bat ka ka kerteng jong u bat kom taru ya ka ba mau on pen im ya ki breu baro ngiyo i kam kot tang hang ni Henry habau bleu le shem ya kata ka tesoti ka badai biang ka baga kerteng jong ka Mary kala penlong wat ya ka beneng bakan bun kam wa angel Gabriel batru ba un wanra ya ka kubor sya ka Mary ya ka bakan pun kon da ka bor jo mensim bakut batkan ka yaw tau u kon jong ka bon khot ka kerteng jo Jisu na ba un pen im ya ki breu na ki pop jong ki ngiyo i bagani ka kubor kala je habalakayo Jisu ka beneng kam som na sange no Henry kala pha wat ya ki angel ki jomblay daga ta ka jing sawang ka bajam kat kumu Lukas kala nong ka baat bada ka ta ka jing sawang ka bajam kala wan sya ki nong ap lang brat hakaba la yatu au Lukas ar khandai hakmiru angal try ula wan si sendan naki bat ka boro mu try kala tengshan baro saudong yaki te kila shifting sikadaya Henry daw angal ula ong haki wat shifting na ba kmi nga walam hapi ka kubor babha ka jinkmen ba kraw ka ban long haki breu baro na ba hagani ka sngi la kaya pia ka shnong David yaw nong pen im balong Chris ubau try kani kala long ka kubor ka babha kala don ka sngi ka ba yaw Jisu lakha bat kum taru ngiyo i bahadu katno blay us don ke jingkit kle baya gane ka kubor ka babha ola wan shadu ki nong up lang brat halum bat om tangi ki nong up lang brat re wan ru shagru stan na mingi bakin yo i ke ki klor ya ka ban ya lam yo Jisu ya ka lenti shau Jisu bakin shem yo Jisu konlong Jisu iyo i ya ka ni ka jing ka kubor ka wan sha kita ki berit sha kita ki bom nang bom start wat sha ki lum ki wa wat sha ki jaka ki bedum bat ki briu ki bom don jing kermen syu bakin kermen ka wan ru sha ki barus sha ki ru start ka wan ru sha ki tai ba kraw ki batri ka yetu ru wa di ka sun beneng ka pen bana bau Jisu bagi pai ba beneng ki pen bana bau Jisu lakha de ki klor la pau bat om tanggata ngiyo i ba ka ni ke jing kaya u Jisu Christ kala wan ra ya ka jing men ka ba kraw hadu kata gata they hagane ka step but hagane ka sngi but hagane ka por hagane ka meet ya ka ba pi la banyo snow ya kane ka ktinum blay but to ai ba ka jing men try kan wan shapi da ka bala ya tu ba uneu Jisu lakha ba ka jing ka ya u kalong bala pen pauno ya ka ta ka jing ai ka jo blay ya ka jing is
a ke jo blai bat ye ke jing suk ke jo blai bakan wan pai pat show briu bakat ubangai how Jesus Christ on pen em kala day ke por yangi ya ke bangin nom ong shu tongin pen kre ya ke jing wan long briu Jisu henry tongin le kemen namar bau Jisu la de wan bat ula de yap ula mi pat bau ta u Jisu bla mi pat udon po jongi bat ke jingkan mau jongi ya u bat ka pertai paro saudong kalong na ka benta ka ta ka jing perkat pekerpang ka jo blai how briu hanga happy bagata ka jing perkat gerpang jo blai kalong bau la pha ya lo khon bon khai una ka briu bat bau snow tu e ka jing klot jo briu un snow tu e ka jing e jo briu un snow tu e ka jing pen shoi bau briu don un snow tu e ka ba ma pi bat manga ngi don bat dagata uwan ban snow lem ban yalam ban ibor bat ru wat ban yap bat ru bat ban suspa yangi na ka pop kala jujia bah ka bakum kan ni ka skika u Jesus Christ haba ki briu ki kan mau i ka skika ka jo Jesus Christ kala pen long ru i ki briu bakin sange no kum ka jing letma lane kum ka ta ka jing dom jing bitar ban don ka jing bom map ru ban ya map no bat ka ta ka jing ya pen her put ru ba on sange no bagata ka dia shun ru kan wai no namar ka jing wanu Jisu ka wan ra ye ka jing suk ulang im jo ka jing suk nga kran hang ni ba ka jing suk u blai kan wan hang ka donu jong pi ha ka ying ka sem jong pi ha ka ta ka men sim ba ka jing im jong pi bau tit jong ka jing thang u tit jong ka jing du jing kermen u tit jong ka jing shun ka jing mai u tit jong ka jing letma un wai no a u blai un pha ru ye ka jing suk ha ki ri ki ba ki ba don ki tma ki ba don ki jing le markenti ki ba don ki jing bom yusuk aka sensyar kadar ki ba don ki jing bom yusuk aka ying ke sem ha ka balang ha ka imlang salang bakan wanra ia ka jing yusuk ka jong blai sa sen pat ha ka donu jingi we poway na bau ta u kun long yau balakha ar yesnam men shwa u long us im jong ka jing suk bat ha bangi priang ya u Jisu ha ka donu ka jing suk ka jong blai ka wan hangi Jisu ha ka jing shekri jong u ong to ya ka jing suk nga ino api om kumba ka pertai ka ai henry ai manga hapi ka ni ka jing suk ka bau Jisu ai hanga api ka long ba ka pertai kam la ban ai api nga kentu ya pi baro ki be eat yau blai ki ba shukri yau try ki ba lekmen nam ta ka ta ka jing wan long briu Jesus Christ tong in nam baklano ban pendu men sim la ne ban pen sniutur ya ka ta ka skika ya ne ta ka ski long briu ka jo Jesus Christ daga jinga di yabam daga di shot party daga ta ka jinga less new daga ta ka jinga ya shikar daga ta ka jingle boman but baro ka bajia haga ta ka jing im ga jo briu to un pai no show blay ka ni ka long ka kubor na ka banta jong pi ki ba plan ban le i ka no ka bas new sange no ka ta ka nom ai jing suk ya pi ka nom ai jing comment ka kiat ka wan la ni ka jinga le snow ha ka jinga shot party la ni ka ta ka jinga le kemen bakan ja dok kan ja pertai ka jinga bam ka jinga di bar ki ba kum kini ki ba ha ka kerteng jong ka Christmas ngin pen wai no ya ka ngin weng no ngin wan ra i ka buramu blai leit ban pen bana shi ki ying ki sem leit ban pen bana shi ki patok shi ki hospital leit ban pen bana shi ki lenti ki sengkin leit ban pen bana shi ki khlau ki tap leit ban pen bana kum ki angel jo blai ban pen bana ba ka ta ka long ka jing kemen ya pi ka jing kermen ya pi gitu ki bam dan lan shu ban yo kia ong ka jing pen kia kan wan na pi gitu ki bam dan lan shu ban yo jing pen iem namar ki pop palan ong ka jing ma u try ka wan na pi to ye kemen gitu ki bala du no ik ba eat ba ton ki ba dan pen ka jing sung si nyen jar to ong ka jing kemen namar yo Jisu la kha ar just nam men shwa da bar ka ta ka de ka jing kemen ka bala pen pau shengi na ka banta gitu ki ba dan ka jing sha shukor la ne jing sha shet shukor ha ki be eat ba ton jong ki snow tu ba kim la shu ban im ki snow tu e jin jar ke jing thang to ke jing thang kan thiang pat to ka ta ke jing snow si kan kala she ke jing men pat ki to ki bran ke jing le thma to ke jing suk kan wan to ki badan ke jing bom ma to ke jing ma kan wan khanang pa ka ta ke jing wan long briu ke jo Jisu shapi habangi wish ye ki briu ban ong happy Christmas la ni
ka jing si kha basuk u Jisu ya phi kan long chi sha ka jing suk ka ban ne jiu nom hapo ka don u jong phi ka wei pat ka bang kwa ban pen pau ka long bangin kan mau kerpang ban tu wai nam ta ki para kristan jongi ha ki ri ba per jong ka perthai ki bom don lat ban celebrate ya ka ni ka ski jong ka jingwan long breu Jisu Christ ar je snam ben shwa but tangata what a pogari India jongi ngiyo iling ba ki social media haba ki ni ki riu ngai ki wan ban celebrate ban pendon borom yau Jisu ban pen banai ka jing suk she ka perthai ban le comment na mar ka jingwan long breu Jisu Christ ki la sha shok ki la sha bom ki la sha lead ki dara ki ying mane sha thang but ki sha pen shitom ki ba pun ki ba kum ki ni ki priest ki lengdo ki pastor but komta ki riu ngai ki jo blay ki nong sharai jong ka balang hagi jeka ba per ki ritmen sim ki dupmen sim kan mau ban duai kerpang ye ki bagiru kin yo lem ye ka ju ka jing suk hapo wada ding jong ki jing ding ka jing sha set patop hap ding ka jing sha pen shitom ben ba ka jing men kan wan ki to ki baton hapo jong ka ne ka jela bat ki ri jela ba per jong ka ri India ba ka jing suk u blay kan wan na ki kenom ritmen sim angel u try un persat men sim ki ban ya tu ba ki day ban kemen namar ka jingmen ba kraw kalau wan ki ba ka kubor ba ba nga kan turu ya baro ki pai riu ngai ki bala ban yo snoleng ba kan ni ka kubor tong in le kemen ya kan ni ka sngi kha ka jong Jisu Christ la ni ka jingwan long briu Jisu Christ sha ka perthai tang ka ni ka sngi henry man ka sngi ngin yai ken mau man ka por ngin yai ken mau but tong in kut no tang ka jing ken mau ya kan ni ka sngi kau Jisu henry Jisu don shu ha Bethlehem Judea long shu kun long don shu ading pna don shu jing tep ula kiu no shabneng but menta kat ibangai nya u ki do udon ka don u jongki henry ke jing pen kre jongi shu sha Bethlehem Judea henry ke jing pen kre jongi ka long nam ta ka jing wan jong Jisu ban rong no ia ka balang ban rong no ia pi yanga kom ta tongin pediang yo Jisu ka don hun bagin yo i ka jing pen kre ka ba man ka ski nam ta ka jing rong no nam ta ka jing wan shau Jisu ya ki ru ko jo u piru pin long wei na kita ki ru ko ya ka ba blay un wan shau piru pin long kita ki ru ko ya ka ba pin lem ba Jisu ba on rong no ye pi ha ka jing wan shau Jisu ka ba long ka jing wan rong no un mi pau sin beneng bat ki angel rang ba kin put ik turoi ba kita ki ba yap hau Chris ki yo ti au Chris kin kino bat ki ba im on pen kala turia ki ka jing pen kre de tang ya ka baladap henry de tang ya ka menta henry ka lashairu de tang ya ka ta ka balakha yo Jisu lani ka balayap henry ngi pen kre ru na ka benta ka ta ka jingwan jong u Jisu ban rong no ya ka balang na bar ka ta ka dei ka jingwan pat u Jisu ko bau ong o angel ha kita ki rang ba kalilaya ki apostol u Jisu Christ ba sa jesin pat kumba pio ibo Jisu la letno kum ta un wan pat sa jesin what I ba kita baro ki bala celebrate but ki ba kan mau i je ka jingkau Jisu kin do no about Jisu un wan ban shau the lele pinom day bandu to ban kre ka jingwan u Jisu Christ man ta ka ski man ta ka mit man ta ka tayo man ta panai man ta snam ba tamai but snem ubanang ya to ka jing suk ublay ka jingwan u Jisu Christ kala hajan ublay un kerku na ka banta jong pi to ka Christmas ka sngi basuk ka jo Jisu kan long happy ka jingyap basuk u Jisu kan long happy ka jingyap ka bau Jisu la yap u la ba iki pop jong pi ka jingme pat jong ka jingjop kan long happy ka jingwan ka Jisu ka donu jong pi ka long ya pi but ka jingwan shau Jisu andau la wan ka jingrong no kan long ya pi ka jingwan sen sharu Jisu ha ka tang ka chia jasnam pin long ki bla yo benta lembat u but kom ta pin sen shar lembat u Jisu junom happening ai ba ka jing suk jong ka Christmas kan wan ai ba ka ta ka jing komen ka Christmas kan long happy ai ba ka jing komen jong ka jing wan long breu Jisu kan long ya pi baro ki ba pangi ba stom kino na ka ba pi o tia yeng yan komen na maru try u eat ya
pi bat kom tau Jisu uwan na kabanta jong pi tribe ikar kuwa ka ni kapor na kren kam tam ni kitu ki badan na ke jing tiapang bakin yo ik jing kemen ka crowd ni kapor ki badan na po patok ki badan na ki hospital ki badan na ke jing tiapang ai nga sem ki bala kut lat ki dan ke jing thang ga do nu to pen khia to ai bakin ma ki dan ke jing pa ya prang ke jing sem ke jing suk jong ke Christmas kan wan pat aki ka balang kan yo ka revival men sim ka ri ka jongi kan yo ik jing em tribe ik jing yo snam ke jing mis nam ka ri kan nom jia amplay ke jing berngam ke jing berset ke jing penyap ke jing shun kan wai no amplay jonga kan don ke jing ri ba kar pang jo me ko try na ka banta way pa way yo ngau ni ka kubor try ba it ki kuli ki nom la ban thai ki suroi ki nom la ban pentrei kam lem ne ka tin ka basniu ka nom jia lem ne ka nong no ke jing la basniu kolom basniu on nom trei kam shu amplay henry ke ek bro kan long ka ba ka ri kan kemen na mar bau Jisu ulang unong pen im jongka nga krani ka jing suk api baro ka jing suk uplay bat ka jing ai uplay ka jing snai uplay bat ka bor uplay kan long happy ka Christmas ka bla kerku bat dongin le kemen da ka jing kemen how try amen.